Ka Presiden juga BJP Mahila Morcha ka kong arena nyota kala pynrem jur halor ke jingjia Hamalvia Nagar Delhi kejingsha nyauben berkejingsha banben juki nong song snong nakatan stay lami ka kong nyota kala berap da ka baong bakum kini kejingsha nyonben kijia nakapor syakapor ka BJP Meghalaya ka pynrem jur namar ngikum kinong India ngidon la ka hok man ka jela ka don ka hok ban syong bansa bantrei ban kata ka jingjia yakitu kiba nakajela Arunachal Pradesh kakta shibun namar kilamat igingsha keren ben habun kibenta shushu kala ongru banagalyang jonggi kinshim kia bat kintho shah ka national president joka BJP Mahila Morcha bat shah keyboard ke badai peit kala berabru daga baong ba keyboard ke badai peit kidai ban penshitam ya kitu ke badon kiti rok kowe ke jela Meghalaya ni wan menta ban chong ni ban ya kren halor ka jingjia ka baje hapo Delhi ha kini kisni ka jingsha nyauben bat ka jingsha banben jongki nong ki ba de ki north east jongi ki ba jupoi ban ya jumi anaka por ka por kini ki issue ba ka jingsha nyonben jongki ba ka kta mat yong yang iru ki badan hapo ka jela jongka state jongi ba ni pynrem jur ya kani ba kani ka jingle jongki ngiru ngide ki nong India ngidon ka hok haman la ka jela jong kari India ngidon ka hok ban lek ban sa ban trei ban kta ndrei ban nyawat bakiwan hapo ka jela jong ngimpat jule nyobe nyiki ndrei kam ya ba kiru kin chule na ka por khamtam ka jingjia jong kitu ki ba hapo ki ban hapo Arunachal Pradesh ki ba lek antai ban sa ban trei la ki jong ki kam ki jam ki lek ban shongwai ndrei da ka jing sha nyon ben ju ki ka jang sha le ban ben jong ki kalong bakaba taklem kumyanga nakaway nagi longkemi ngas ngoba mangar ka kun jonga ka don shaban te ngas ngoba ka khia ka mansim ban ngimi shakmat nakaliang jong ka Mahila Morcha Meghalaya Pradesh jong ka BJP ngimi ban ya pynrem jur ban ya keren halor kini ka phang ba ka sarkar baro hi ka badai ha po kari India ba kan peit kan khmi khamtam kan long kerpang ye ki north east ba nakapor ka por ni jio i kata kajing sha keren ben kajing sha ban ben jungki ban nakapor ka por ni jio i bagi dagi ong Chinese te ni msngola sha sio te nakaliang jonga war langadan ba ka BJP ru ndai namanta ka hok jongki jaj benriu la jong ngami shakmat ban ye keren ban ya sai namanta jongki baro ki badan hapo ka jela bat kari India baro ko we ngan pha ki jing tho sha ki state president jong ka Mahila Morcha pat kum jo ro sha ki bor badi khmi ki ba kham don ha ka bor hi ki badi khmi ya ka Delhi nginya keren bang nginya pensotho ye ki ba ngirungi dei kita ki part of India ki dei kita ki khon jong ka Mary India ba phiru pin shim lam bangin ya burom markeliang omdai bangin chuya le da ka bor la ningin penja burom iwe ngidan kam ka jinga teli ngidan kam ka jing iet ngidan kam ka jinga yai lenti rengkat warla gidei na kanu ka jelaro maong tang ya ka Meghalaya baro ngidan na po Mizoram Nagaland Manipur baro gi jela gi badan hapo kari India ngidei banyalong kumsi para kumsi yang sisem pindawan eman penshitam gitu ki bru ke don ketiban insult yaki ba naga jela Arunachal hoi nagaliang ka Mahila Morcha ngidawa ban ai ka jing penshitam ka ba khamjur kanang ba kan longru kum kan nuksa ba nang ni shakmat kim desio ban le kum kini ki jat kam ya ki nong north east ki ba syong hapo ka Delhi lani hakanu no ka jela ka badan hapo shabar jong kani ka jela jongi lani ki bomdei ki north east ba kin sotho ke ba ka jingle jongi we ka long kum kan nuksa ki babun tingi shim khia ban ngin ai kita ki jing tho ki ba kham klan kham tam ngan penyos ngo ya kani hadu ha tendong skor jong i state president i badi national president jong i vanati madam bai i ru in shim khia lem ya ka ei ka ba mangiru ngi trei kum ka ki party worker kenang ba ngi kum trei namenta ka party ngi trei namenta ka jagan riu ban namenta ka ri ban namenta ka emlang ka salang ban namenta ka bha ka mian jong ki nong sok snong jong kari India hi baro ko we